ngap dan sobaya pi ki paralog ki bistrat ban pe yak ne ka video ha ka channel ngakwa yo sa saban ba wan shaying ban ino yak national team ong ka para jong u ka katia abairo hadin ba Cristiano Ronaldo la sha pensiong ban ha ukus jong kari Portugal u Fernando Santos ha ki artli ki jingle kai kata ha ka jingle kai Persia ya ka South Korea bat kumju ha ka jingle kai jong ka round 16 Persia ya ka Switzerland kumta ka para jong u ka katia abairo kala sanut halor kane ka jingsha pensiong ban u Cristiano Ronaldo bat kala ong hapo madan baro ki pertaya u Cristiano Ronaldo om namar ka jingjob jong kari Portugal Andre nga so tenat pat baka Portugal kan job bat ngayui baka Portugal kan job manla ka por Shishu kalaong kano ka jing sosi ya ka ay kabangatip bat bangayui om hari Qatar Andre hakari jonga hakari jongu ho shisha nga kwaya u banunwan shaying bat ban ino ya ka national team ong ka para jongu ka Katia abairo te parlok tangkire ki kubor ngin sai kendu hakui pat ka video kublai shibun